Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Gilbert Karbani bad Valerie Simli bad Josefa Grace Simli. Khamtam ba ka jingkyrkhu ka jingai ka ïing ka sem ka ïoh pdiang. Duwai ruh na ka bynta kyrshan lang Ryntathiang ban lait luid na ka jingkyrni. Duwai na ka bynta Kaira Eliana Sun na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta u Michael Markel Pangiang ba don ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta u Paul Morister bad Darius. Hymn number 339. 339. Kumba leit ka sngi shawa, ngi ïa wan sha me ko Pa, ngi ïa wan ngi sngewthuh ïa me, kum bor jong ka jingbam. Shaduwa to me ko Trai, da jingkmen bad da karwai, la jingim la jingaiti, la jingim la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba u dang teh seh halor jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat jong une u snem thymmai kaba ngin sdang naduh 30 tarik, 31 tarik, 1 tarik. Ba ka bor jong u Jisu kan nang trei bad baroh kito kiba thrang ban pynthymmai ka mynsiem, kiba wan da kaba thrang ïa u Jisu kin ïoh jingkyrkhu. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit por ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh kiba ngi leh. Ai ba u Jisu un nang pynshlei ïa ngi, pynthymmai ïa ngi. Ngin nang ïohsngew na ka jingpule banyngkong na ka kitab banyngkong jong u Samuel, kumno u Syiem Saul u kyntait ïa ka hukum jong u Blei. Haba u la tam sneng, u Blei u la kyntait ïa u. Bunsien ngi leh sting ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ngi kyntait bunsien ïa u Blei, lehse na ka bynta ki kam barit baria. Bad ngi dei ban sngewthuh, u Blei u kheiñ kordor man la ki dak ki shin jong ka jingim jong ngi. Haba ngi leh bha na ka bynta jong u, haba ngi kohnguh ïa u, ka long ka jingseisoh. Lada ngi ïaid wir na kata ka jingkhot ka jong u Blei, ngi dang wanrah ïa ka jingsngewsih pynban ha ka jingim. Sa ngeit por na ka bynta baroh ki pop barit baria kaba ngi leh man ka por, da kaba kheiñ sting ïa ka jingïeit jong u Blei, ba un nang pynkhuid ïa ngi, ba ngin ym pynsngewsih ïa u Jisu kumba pynsngewsih u Syiem Saul ha kaba tam sneng ïa u Blei. Jisu ba ïeit, bunsien ngi la pynsngewsih ïa me da kaba kohnguh ïa ki pop ban ïa ka jingkhuid. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba ngan leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u Mat ko Khrist u Rat ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet. Duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba don hapdeng ki jingeh ba bun jait, ba ka bor jong u Jisu un nang paw ha ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang naduh 30 tarik. Na ka bynta baroh kiba thrang ban shim bynta ha kane ka retreat, ba kin dup ïoh ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ha une u snem thymmai. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba ai kyrteng na ka bynta kane ka retreat. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba pynïaid ïa kiei kiei baroh ha bneng bad ha khyndew, to sngap isynei ïa ki jingkyrpad jong ki paid jong me, bad to ai ïa ka jingsuk jong me ha ki sngi jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab banyngkong u Samuel. Ha kito ki sngi u Samuel u la ong ha u Saul, khein noh, ngan ïathuh ïa phi, U Trai u la ong ha nga hynne ka miet. Te u la ong ha u, to ïathuh. Kumta u Samuel u la ong, la phi long uba rit ha ki jingpeit jong phi, hato ym dei ma phi u khlieh jong ki jaid Israel? U Trai u la pynshlei ïa phi ban long u syiem halor ki Israel. Bad U Trai u la phah ïa phi ban leh kawei ka kam, bad u la ong, khie leit bad pynduh khoit ïa ki riewsniew ki Amalek, bad ïaleh pyrshah ïa ki haduh ba kin da shah pynjot thiaw. Te balei pat de phim kohnguh satia ïa ka ktien U Trai? Balei te phi la khynrup ïa ki markylliar wait, bad phi leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai? U Saul u la jubab ïa u Samuel, nga la kohnguh ïa ka ktien U Trai, nga la leit sha ka kam ba U Trai u la phah ïa nga. Nga la wan ïalam ïa u Agag, u syiem ki Amalek, bad nga la pynjot thiaw ïa ki Amalek. Hynrei ki paidbah ki la rah ïa ki markylliar wait, ïa ki blang bad ki masi, ïa ki kynja marbabha tam jong kiei kiei ba la mang ban pynduh, bad dup ïoh kñia ha U Trai U Blei jong phi ha Gilgal. Hangta u Samuel u la ong, hato U Trai u kham sngewbha ïa ki jingtyrwa thang bad ki jingkñia ban ïa ka jingkohnguh ïa ka ktien U Trai? Ha khmih, ban kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad ban shahshkor bad ïa ka khleiñ ki blang. Namar ka jingleh pyrshah ka long kum ka pop, ka jingleh byrtong bad ka jingmut tulop ka long kum ka jingbymman bad ka jingmane blei thaw. Namar ba phi la kyntait ïa ka ktien jong U Trai, u ruh u la kyntait ïa phi na kaba long syiem. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Salm 50, 736. Duwai dkhot 7, dkhot 1, dkhot 6, dkhot 7. 21 haduh 23. Antiphon ba ar. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba beiñdohnud. Paid jong nga, sngap ka jingsakhi jong nga. Nga U Trai nga jingshai, jingpynim U Trai ïa kiba peit dohnud. Uba man bad U Blei u phai u ong, lei me spell, lei me bna u kum jong nga. Haba me isih ka aiñ jong nga. Haba me bret shadien ki ktien jong nga. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba peit dohnud. Ïa kine me la leh te ngan sngap jar. Me tharai ba nga long te kum ma me. Te mynta nga la wan kynhit ïa me. Nga wan buh jingpynrem ha khmat jong me. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba peit dohnud. Ka sumar kiba klet ba don U Blei. Ïoh pynshah pynshitom khlem jingpyllait. Nga ainguh bad pyndon burom ïa nga. Kmie U Blei u pynim ïa kiba bha. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba peit dohnud. Haleluia, haleluia, haleluia. Da shisha ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. Ka bishar ki jingmut jingpyrkhat bad ki jingthmu jong ka dohnud. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, ki synran jong u Ïoannis Baptis bad ki Pharisi ki la ïashah jingngeit, bad la don ki briew kiba wan sha u Jisu ban kylli, balei ki synran Ïoannis bad ki synran jong ki Pharisi ki ïashah jingngeit, hynrei ki synran jong me pat kim shah jingngeit? U Jisu u la jubab ïa ki, ki la mo kiba la shah wer sha ka jingkhawai kyntiew kurim ban shah jingngeit katba u nongleit kurim u dang don bad ki? Katba ki dang don bad ki ïa u nongleit kurim, kim lah ban shah jingngeit. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki, ha kata ka sngi te kin sa shah jingngeit. Ym don uba serdep ïa ka lyngkot jaiñ thymmai ïa ki jaiñkup barim. Lada u leh kumta, ka serdep kan sa tar na ka, kaba thymmai kan sa tar na ka barim, bad ka jingpei kan sa kham sniew. Bad ym ju don uba buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwas ni barim. Lada u leh kumta, ka waiñ kan pynpthei ïa ka lwas ni, bad ka waiñ kan duh ei, bad ki lwas ni ruh kin duh ei. Hynrei ka waiñ ba thymmai ka dei ïa ki lwas ni ba thymmai. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka jingpule ka wanrah ha ngi ïa ka jingpynkynmaw sa shisien kumno ngi dei ban ïadei bad U Khrist. kumno ngi dei ban ïadei bad U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ïohsngew shaphang ka jingkylli jong ki Pharisi bad ki synran jong u Ïoannis Baptis. Balei pat ïa ki synran jong me ko Jisu kim ju shah jingit? Kane ka long ka jingkylli ka wan namar ba, ym dei namar ba ki ïeit ïa U Blei haduh katta katta. Ym dei namar ba ki kwah ban im bha ïa ka jingim jong ki. Hynrei kane ka long ka jingkylli ka wan na ki synran jong u Ïoannis Baptis, bad kumjuh ruh ïa ki Pharisi, namar ba ki bishni. Ki bishni ïa ki synran jong u Jisu. Teng teng ngi shait ïohi kum kane ka jinglong ha ka jingim jong ngi ruh. Kane ka long ka por jong ka jingpynkhreh ïa ki khynnah ban pass skul. Lehse khynnah ynda ki dap 3 ne 4 snem, ki kmie ki kpa ki phah ïa ki sha ka skul. Bun sien khynnah barit kim shym kwah ban leit sha skul. Namar ki kwah ban sah ha ïing. Bad ki khynnah barit ha kata ka jingkwah jong ki ban sah ha ïing, khlem kwah ban leit skul, kin kylli ïa ki kmie ki kpa lada don ki para, balei ine i para im leit skul, tang ma nga marwei nga leit skul. Kata ka jingkylli ka wan na kata ka khynnah, ym dei namar ba kata ka khynnah ne uta u khynnah u ïeit palat ïa uta u para ne ka para jong ki. Hynrei namar ba kim shym kwah ban leit skul. Te ki ong balei kim pat leit, tang ma nga marwei phah leit skul, balei phi phah ïa nga sha skul haba kiwei ki para ki sah. Kim sngewthuh, lehse um sngewthuh ba itai i para im pat dap por ban leit skul, im pat dap rta ban leit skul. Kata ka bynta kim tip. Hynrei ki tip tang kane, balei nga, kiwei kim leit. Kane ka wan na ka jinglong aïu, ha ka jinglong bishni. Ne ki pynïanujor, ngi ong ngi pynïanujor. Bun sien ngi don kawei ka jingma, ne ka jinglong ba sniew ha ka jingmut jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ngi khlaiñ ban pynïanujor. Wat haba dei ka jingkhot ban leh bha, ngi long ki briew ba pynïanujor. Comparison, competition. Ngi sdang ban ïaleh pyrshah. Haba shisien ba ngi sdang ban pynïanujor, ngi sdang ban peit balei kita ki leh bad ma ngi ngi hap ban leh. Ne bad balei kita kim ban pat wan, tang ma ngi marwei. Lehse kaba ïadei bad ka kam balang ruh teng teng ngi poi sha kum kane ka jingma. Ngi pynïanujor barabor. Lehse shu mutdur ngi don ki unit ne ngi don ki block ban ai kam, bad ban shakri ha ka balang, ban leh, ban pynkhuid ïa ki mane ne kano kano ka kam kaba ïadei bad ka balang. Don ki briew ki pynïanujor. Ki wan treh, hynrei ki treh da kaba khñium. Ki khñium, ki pynlut kham bun por na ka ban khñium ïa kiwei ki bym pat wan, ki bym pat leh kumba leh ma phi. Wat haba ngi wan mass ruh lehse, ngi wan, ngi leh jingïaseng ruh, don ki briew ki pynlut baroh ka por jong ka jingduwai da kaba khñium, ki peit sawdong mano ba wan, mano bym pat wan, bad da kaba peit bad bishar ki pynïanujor, ma nga marwei la wan, kiwei kim pat wan, bad ki sdang ban khñium hapoh jong ki. Ha ka jaka ban duwai, ha ka jaka ban shakri ïa U Blei, ha ka jaka ban ïeit ïa U Jisu, ha ka jaka ban aiti ïa lade, ki pynlut ka por jong ki da kaba khñium ïa kiwei, da kaba bishar pynrem ïa kiwei, da kaba pyrkhat kiwei baroh kim pat wan, tang ma nga marwei nga wan ban treh. Don ki briew kiba treh ne kiba shakri ïa ka balang da kaba khñium lynter. Bad katba dang treh ki khñium, bad ki pyrkhat ba ki dang ïoh jingkyrkhu. Hynrei ki khar pynban halor jong ki, ki pynkit pynban halor jong ki ïa ki jingpynrem namar kim shym la shakri ïa U Blei da ka jingïeit bun. Pynban ki shakri ïa U Blei da ka jingdom, da ka jingbitar, da ka jingbishar pynrem ïa kiwei. Ki dang leh pop pynban ha kaba ki leh kumne. Bad mynta haba kine ki synran jong u Ïoannis Baptist bad ki Pharisi ki wan kylli, ngi baroh ngi shah jingit, bad ki synran jong me pat kim ju shah jingit. Hangta ka don ka injustice, bym dei hok. Bad mynta ka jingkylli ka long, balei ki Pharisi ki shah jingit, balei ki synran jong u Ïoannis Baptist ki la shah jingit? Namar ba ki bud ïa ka aiñ. Ki la tip ka don ka aiñ ba ngi dei ban shah jingit. Lehse shisien shi taïew ne shisien shi bnai, bad ki la shah jingit ban pyndep ïa ka aiñ. Ki la shah jingit ban pyndep ïa ka rukom. Kim shym la shah jingit namar ba ki don jingïeit U Blei. Bad mynta ki peit ïa ki synran jong u Jisu bad ïa kine pat kim shah jingit. Kaba mut ngi ruh ha ka jingshisha ngim kwah ban shah jingit. Da ka jingshisha ngim don jingïeit ei ei. Da ka jingshisha ngim sngewtynnat ban shah jingit, hynrei ngi leh kane namar ka don ka aiñ. Da ka jingshisha ngi ruh ngi kwah ban long kum ki synran jong u Jisu. Bad u Jisu u ong, balei ki synran jong u Jisu kim shah jingit? Namar ki don lang bad u nongleit kurim. Ki don lang bad u Jisu, ki dang ïeit ïa u Jisu, ki dang shakri ïa u Jisu, ki dang pynlut ïa ka por jong ki bad u Jisu. Hynrei ma phi pat phim treh ban pynlut ïa ka por bad u Jisu. Pynban phi dang ap tap ban kynñium, phi dang ap tap ban bishar pynrem, phi dang pynlut ïa ka por da kaba kren ïanujor. Phi dang pynlut ïa ka por ha kaban ïaleh pyrshah ïa u nongleit kurim. Te phim don jingïeit ei ei, pynban phi don jingbishni, phi don jingbitar, phi bishar pynrem, phi wad ïa ka hok ha ka jaka bym don hok satia, phi dang pynlut ïa ka por da kaban leh pop. Kane ka long ka jubab ïa u Jisu. Na kata ka daw u Jisu u ong, ym ju don ba teh ïa ka waiñ thymmai ha ka lawasni barim. Ban sngewthuh ïa kane, phi donkam ban rung sha ka jingïeit U Blei, phi donkam ban aiti ïa lade. Bad lada phim treh ban aiti ïa lade sha kane ka jingmut jong u Jisu, phin sahkut ha ka jinglong lawasni barim. Bad ym ju don ba kloi ban teh ïa ka waiñ thymmai sha ka lawasni barim. Namar kan sa don ka jingma. Ha kajuh ka dur Jisu u ong, lada ngim pat lah ban sngewthuh ïa ka jingïeit ba shisha, lada ngim pat lah ban sngewthuh ïa ka jinglong ba shisha jong u Jisu, ngim lah ban long nongbud jong u. Pynban ngin sahkut ha ka jingkynñium, ngin sahkut ha ka pop, ngin sahkut ha ka jingbishni, ngin sahkut ha ka jingbitar, bad ngin ïai kren, kiwei kim pat leh, te nga ruh ngam leh. Baroh ki briew ki long kumne, te nga ruh ngan im ha kajuh ka dur. Namar ngim pat bit, bad ngim pat sngewthuh ïa ka jingïeit ba shisha. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi don kano kano ka jingkwah ban ïeit ïa u Jisu, leh beit. Wat nym peit katno ngut ki wan, katno ngut ki leh kine ki kam. Ngim dei ban peit majority. Ngim dei ban long ki nongbud majority. Don bun ki briew ki leh ki kam lada ki majority ki leh. Ki bun, lada don jingbun briew ban leh, lada don jingbun briew ban leh, ngan leh. Teng teng kane ka dei ka jingma jong ngi. Wat haba ngi leit mass ne leit jingïaseng, lada ym don paralok ngim treh ban leit. Don bun ki briew ki leh kumne. Balei phim pat wan jingïaseng, balei phim pat leit mass? Namar ngam pat ïoh paralok. Phi dei ban kylli ïa lade, hato ka jingmane ïa u Jisu ka shong ha ki paralok ne ha ka jingngeit kaba phi don? Hato ka jingshakri bad ka jingmane u Jisu ka wan namar ba phi ïeit shisha ïa u Jisu, ne namar ba ki paralok ki pynbor ïa phi, ne ki balang ka pynbor ïa phi, ne ki nongïalam ki pynbor ïa phi? Lada kano kano ka jingmane jong phi ka wan kumne namar ba kiwei ki pynbor ïa phi, ngi lah ban ong phim pat ïeit ïa u Jisu, phim pat ïoh mad ïa u Jisu, phim pat don kata ka jingngeit, phi shu leh ïa kane ban pyndep ïa ka rukom. Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki long kiba pyndep ïa ka rukom. Lada don ka lad, Ki long kiba pynbeit ïa ka jingduwai, ki long kiba kloi ban pynbeit ïa ka sakramen, ki long kiba kloi ban pynbeit kano kano ka kam mynsiem jong ki. Hynrei ki leh namar don ba pynbor. Ko hynmen ko para, kane ka jingpule mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi baroh ban sngewthuh ba phim dei ban mane ïa U Jisu namar ba don ba pynbor ïa phi. Mane ïa U Jisu, ïeit ïa U Jisu, shakri ïa U Jisu namar ba phi ïeit ïa u, namar phi don lang bad u nongleit kurim uba ïeit shitrhem ïa phi. To ngin ym puson ïa lade haduh katno ngi don kane ka jinglong hapoh jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin dup lah ban sngewthuh shai kdar ïa ka jingïeit kaba wan na me, ba ngin ym shakri ïa me namar ba kiwei ki pynbor, hynrei ngin shakri ïa me namar ba ngi ïeit ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, U Trai Jisu Khrist, U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah na bein hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasoh ki riewkhuid, ha ka jingmap, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. Na lyngkha sem u soh ba la don, dak jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha sem u soh ba la don, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ha ngi ko Trai, ngi kyrpad, ba ngin lah ban shim bynta da kaba bit dor ha kine ki jingmaïa. Namar kata sien ba la pynbynta ïa kane ka jingkñia, la pyndep ïa ka kam jong ka jingsiewspah ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor jong ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin nang wanrah ha khmat U Jisu ïa ki jingangnud jong ngi sa shisien. Ba ngin nang thrang, ba ngin nang ïoh jingpynsleh na U Mynsiem Bakhuid, ban dup long kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu, khlem khñium, khlem ïa pynïanujor ïa lade bad kiwei, khlem ïaleh bad kiwei, pynban ngi aiti da ka jingsngewrit mynsiem ban dup shakri hok, ban dup ïeit shisha ïa U Jisu. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ngan aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to sait khuid ïa ngi. Sait khuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïaid ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingngeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Dawu lembadu badhawu. Ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba ka bor jong U Jisu kan seisoh hapoh jong ngi, ba ngin dup sngewthuh shai ka dak ïa ka jingkhot jong U Jisu ïa ngi ka long ban shakri khlem dawa eiei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Wai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongpaw ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Me pyndap pynbiang ïa nga, Trai, da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam jan shuh, me kwah jingdie ïa jingïeit ïa nga, me la teh seh. Da u nga la bom mawsiang, me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Ïa u ngan bun, ïa u ngan snoh, ïa nga u lam, u lam pynbukor. Baroh shi lynter jingim jong nga, ngan sa im lada nga leh kumta. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka Eucharist bakhuid, me la wan hapoh jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Pynkyndang ïa ngi iwei pa iwei ba ïashim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Pynsleh ïa ngi, pynkoit pynkhia ïa ngi, ba ngin dup lah ban ïoh ïa ka mynsiem shakri ïa me, mynsiem ïeit khlem wad daw. Jisu, ïarap ïa ngi ban long kiba ïeit shitrhem ïa me. Ai ba ngin nang shakri hok ïa me man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Khlem peit ïa kiwei, khlem pynïanujor bad kiwei. Ngin long kiba shakri khlem sangeh ïa me, Jisu. Pynkyndang ruh bad pynkoit ruh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Don bun ki hynmen ki para kiba sngewtlot ha ka mynsiem. Ai bor ïa kiwei pa iwei mynta ba kin nang ïoh bor thymmai lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Jisu, ktah ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pynbeit ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pynbeit ïa ki hynmen ki para jong ngi ba kin dup ïaid ïa ka lynti ba dei hok. Ai ba ka jingïeit jong me kan nang shu tied hapoh jong ngi iwei pa iwei mynta. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, pynsleh ïa ngi, pynkyndang ïa ngi, pynkoit pynkhia ïa ngi, pynkhlaiñ mynsiem ïa ngi, ba ngin long ki khun jong me, ba men long U Blei jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, pynsleh ïa ngi, ai ka jingïeit jong me nang seisoh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Khuri jong nga, me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. To ngin ïa duwai. To teh seh ha ngi, ko Trai, ïa u Mynsiem jong ka jingïeit jong me, bad ha ka jingsbun jong me ïa kito kiba me la bsa hun da uwei u kpu na bneng. To pynlong ïa ki kawei jingmut, kawei ka dohnud, da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 435. Lam lam jingshai U Trai, lam ha lynti bun jinglyngngoh. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.